Nga sngewkmen ba uwei na ki YouTubers ba paw hapoh ka jylla, ba jylla mo, ki don hangne ryngkat ngi ba wan sha na ka hor. Ngi kwah ban sngap, ngi kwah ban sngap, ngi kwah ban sngap, ngi kwah ban sngap. Na ka liang jong nga, nga ai congratulations ïa i Jeff mo, ba la kan la pyn ka release ha Kuki Cinema. Te nga ruh, nga ïohi nga don ka plan ba nga pyn ïa ka film kum ka dak jingkyrshan mo ïa ka film Khasi. Te ha juh ma nga peit te nga kwah ban ong ïa i ba congratulations ka plus ka film. Te ym dei ba ka tang ba ka itynnad, hynrei ka don ka jingsneng ka film. Te mo ngi kum ngi shynrang te ngi bun ngi lamkai. Te lyngba jong ka film ngi te ba ki jingbabe hadien don de. Te ngi ba ngim dei ban leh lamkai, ngi ba ki shynrang ngi dei ban leh ka jingkyrkhu mo. Te hynrei namar kan don ki jingbabe lada ngi ngim shim khia ïa kano kano kaba ngi leh, ne kano kano ngi ba ngi bakla, hynrei ngi dei ngi leh, hynrei ym ba ngin shu ïehnoh. Kumto namar ïa ka jingbabe ka wan hadien ïa ngi. Te ka don ym tang kata ruh, hynrei ka dei ka happy ending pat, ka best itynnad, ym tang ba i ba shu babe hynrei la ïoh biang ïa ka actress. Te itynnad shisha, congratulations to him mo, ka jingkyrmen ba ki paidbah ruh ki mon kyrshan ïa ka film, ki wan hangne ha Kuki Cinema. Te ko mynta long kiba pun na ki bym pat peit, te ngi skhem ki mon peit ba kin sakhi da la ki jingkhmat ïa kaei kaba kan ka film. Thank you so much. Thank you.